Kublai ya phi baro sashi sen ngap deng snguba ya phi ha kani ka pulik hubor snap shipang balada ka de ka sen ka bani kong ya phi ha kani ka channel ka jongi te snguba parlok ban ai ka jing kershan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru ya kani ka channel balada pilada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka ki katto kani ki khubor kat kum na ki kot khubor kash photri gulber ar hajar ar pulai hadin ka khli lalap sakiwe ki benta ka met urang ba shapen yap dusman nongpo leber khandai tarik Tangkumba arsing hadian bagi pat ba kilalap ya kakli jong wei urong ba ubala suba shapen yap dusman hakirunar harut kapung umnyam hakasni balang kilalap saya katerpen keti ka baper hasla pat kamet ka bakhlem kli ka balatep harut jong ketika wa ute urong ba ubala suba shapen yap dusman hakiriu trang snam latep kerteng kum uba omika merthong na kasnong mau laingot East Khasi Hill District pat udai ubala dansan ngut kikhun layo jing tebru ba ute urong ba udai ubanya kali kamai na nongpo seshelong Kani ka jingja pasar khai kumbangi la yo iling baki video ki bala pen sapriang haki san social media kalong baki breu trang snama din baki lada penyap dusman yo te urang baki lo otru ya kakli bat ki terpeng kti bat ban letap bat blad harut jongka benta jongka pung umnyam kabadan marjan bat kathanat pulit umnyam Hakasni palai nakaliang ki pulit ke crime unit na nongba shelong haringkat ki pulit ke ribhoi lambat ke jingdon ringkat ki bahaying hasam bat ki nongyelam shnong ka mau laingot kilawan banishim tino ya ki dekhat jong kamet na ka benta banle ya ka examen ban penlong ya ka jing toket halor ka te ke jingja hadian bala pendap ya ka jing toket ha ka te ke chaka ya ki benta jong kamet la rano shanong po a civil hospital na ka benta banle ya ka postmortem ban nang ta la ra pat shanong ba shelong na ka benta ban penlong shushu ya ki we ki examen ki babnya ban lap dien ya ka rukam yap jong te urong ba bat kham tam e ban lap dien ya ki runat ki badan kti ha ka te ka kam ka bala pen par nyang kriat ya baro ki pat ba kumba laya thu do ba sandor nong sab secretary jong kasnong mau lai ngot ulo ong ba kumba laya thu da ki bahayeng utei urang ba ubala shapen ya brusman ula ja na do ka atmreu tarik uram phang hadin katai nakaliang kasnong bat ki bahayeng kila penlong ya ka jingwat shani chatai hendai ki khlam lap den satya tat hadu ubala lap da ki pat ba narut kapung umnyam haki ni ki khindiat sni Shushu utei unong elam shnong ulong ru ba utei urong ba uba shapen yap dusman udei ubam dan dak snew satya bat kashnong kathau bat udei uba ju ai ka jinget relang bapura bat ka bor shnong halor kani ka jingja na kaliang jong kashnong mau laingut ka pandam jor ye kirunar ki bam dan shu ka jing teblam ban le ya kati ka kam ka ba ishir khai ban pet namar kata ka kantu jor ye ki bor pulet bakin shem khia ban bud den bat ban kem mar dor ye kirunar bat ban ai ka jing pensaja ka batinge khnang bakom kini ki jingja kinom ja hadina bud Sakane ka way pat ko khubor shamat bat chalan tham mau nakhli urang ba hadu banda yap ha ar phomer nongpo leber khandai tarik Saka way ka jing shapen yap ka ba itriam hari bhoi district long ba way urang ba nakashnong paham maulen ar phomer ubala tip kerteng kumu ilus rendong nyo phosnem ula shapen yap dusman hakirunar ki bamla satya bantip daka ba mat bat suba shalan tham mau tad hadu ba ka benta jong khli kala pra bat dambet hakhandau kumbala yolum jing tep la ya thu ba uni uriu temen udai ubasmat banrat banriang bat ubadan ya kaling kharap la jong ka badan marjan ka madan yele kai jong kashnong ar phomer paham maulen Laong baya kamet jong utei urang ba ubala thialing ktar la lap da kibreu shnong na katei hi kaling kharap jong u katkom ka jing tep bala yo na ki bahayeng laong ba utei uriu temen ulami na layeng hakapor kum ba nyo baje hak step si palai man na chaling kha hendai na kalyang ki bahayeng ki la yo jing tep hatu kapor jan miet kata kapor kum ba san shiteng ei baladan ki riu shnong ki bala lap ya kamet yap jong utei uriu temen na kalyang ki bor pulet hadian ba ki la yo jing tep halor katei ka jingja ki la her bud shakatei ka chaka ban le chimti ya kamet yap bat banwan ra ashaka nongpo civil hospital na ka banta ban pendap ya ka postmortem halor kani ka jingja na kalyang ki pulat kari bhoi ki tang panlong ya ka jing toket ban thwet bat ban lap dien ya ki riu thrang snam ki badan kti ha kani ka kamrunar ka bala pen par nyang khriat ki pat ba nong shang shnong bat ya ka thani boro kawai Sakani ka way pat ko khubor daka shuki chairman ka planning board pen khamti u kandat hau ba met ba shillong leber khandai tarik Umentri rang ba ka jilla ukonrat ke sangma upen khamti daka shuki chairman jong ka Meghalaya State Planning Board ya uba met ba ding do uba dei president ka United Democratic Party badu MLA ka mairang Kani ka jingpan khamti daka shuki chairman planning board ka deiru namar ba ka shuki mentri ha ka sarkar MDA2 ladaban IT shaki we ki arngut pat ki MLA ka UDP laban pen kan mau ba uba met ba ling do uba dei ulam phang barem ka jilla uladaban pen pau ba kuloi ban pediang ya kanu ka kam ka ban shat hau
Hakawai pat kaliang ukonrat ula kuburu ba ula yo pediang ya kashiti halor karai banshim daka Bharatiya Janata Party bat ka Hill State People Democratic Party menyasam mar arsnem shiteng ya kashuki menteri hapadeng ki MLA jongkite kiseng hoat ka BJP kala pha daka shiti shanga bat ka HSPDP ru hakapor bengi kondo ningkong yang ngakane kadai ka kendon bat kadai ka bangilaya kran ulong haba phai shaka UDP ukonrat uong kane kadai ka kampo yeng jong ka UDP bat ki klempen pau e hanga halor ka jingsa mi kishuki menteri Henry haba phai shaka HSPDP bat ki BJP ka jingekren kala don hakmat jonga ka UDP kala yo artli kishuki menteri kat ba ka BJP bat ka HSPDP ki yo mar ka wei haba kali menteri rong ba uong ondala poi ka por ngin sekren halor kani ka kam hoat ka jingyo mikmat jong ka NPP ha ka kin hon menteri kala ban longkat kum ka jingkwa bat kum ba phiong ngila dan bon ki number Henry kumbang ong pat ngidan shibon ki daw ki bangi ha bani tre lang bat ngi ha bani penbat khanang bang ne hon lang baro Henry ngin sanang bishar yekilat klinti ki ba hadin habut Ukonrat ula kubur badan bon ngut ki MLA narilom garu Henry kumbang ong ngila ai sautli kishuki sharilom garu patratli kishuki menteri narilom khasi jantia Henry ngidang persang ban penbiang tarajor ngitip babaro ngikwa ban yo benta bat mi khamat haki district ne ki than jongki Henry kalong ka bae bahana mar ngidan da upot baha ban bot Sakane ka waipat ko khubor Shajid Thomas ko mulampang bathamai ka ying dorbar Shillong leber khandai tarik Uthamas esang mau badai MLA kan NPP not tura ula Shajid ko mulampang bathamai jong ka ying dorbar thawan bakhat bai ka jilla krandaran kam bane khon prasha yanu ru ha ka election lampang Ulampang basipor utimuthi disira haba penya ya ka dorbar ha kasni palai ula pentep bau Thomas ula job suk ya ka election hadin bamsham ladan ki baya khon prasha ya ka election lampang prasha ya Thomas Hadian berada penpena ku munong job yau Thomas la senralang syatu ka syuki lampang hapo ka yeng darbar thawan dau menteri rangba ka jella ukonrat ke sang maringkat uba Charles Pingrop na kaliang persya sakani ka waipat ka khubor kasurupat ba kani ka election kaya pher na ka wai ka than cha ka waipat ong u Dr Mukul Shillong leber khandai tarik Unong yelam ka TMC u Dr Mukul sang maul ong ka election ka badang syudap hapo ka jella kaya pher na ki wai ki than cha ka waipat Ulong kumbalong hakhasi hills kasur jong upat ba kalong dakumway kat bahajante hills batkaro hills hakne pat kasur upat ba kalon dakumway nang tau ulong baka jingmi bon teli ki sengsan perthai kala bandai nakadaw baki pat ba kim la banjir tang kawai kaseng Halor ka jingkin no baki seng ki badan hakaliang persya ki dan ka jingyapra u Dr Mukul sang ma ulong baka thong jong kaliang persya kalong bane trelang bantai ya ka jalla wala da ka seng TMC Congress bat VPP kidan la ka jong kamat rekam lor kata ka jingkin thoru ha ka por election baka BJP ka yakren shaphang ka jingbam sap Henry ka basmo lingo apat kalong hadin baka lakot ka election kilalet bane trelang bat ka NPP Paralog ngin say siyam biang bat pihak kiway pat ki khubor khublay shibon ya kajing sabun jong phi na kapor.